Suggestion ngapriang subhai phi barok ki perlak nong pet ya kenika YouTube channel ke jonga ti mentangin pen I katuk ane shaphang kumno bangin sedang ban thongnya strawberry hakaban kong ngidei ban pu lane ban pen jam ya ka khandau hakaba hadin katangila adap ban penjam lane ban pu ka khandau ti kaban kong du ngidei ban don kam ya gini kipat kasentak hangni don kam kawei ka motor kaban tan lani ban stur ya ka hangni hadin pingil ada ban stur nang tu ngi hap thet kini ki pat lani te ushabi ti une upat ula ban supply ya gani ka jagara baro kawei haman kawei pa kawei kanur ka bangil ada ban penjam ngidei ban tap une upat haune upat haman ki join ne haman ki jaka ki don ki thliu ki boret pekin pen ep kini ki thliu ki boret hapo haba ngila tap ngyo ne upat dan kam ban tap hapo ka khandau hakapor ba shoban thung yo ne strawberry dan kamru kasbo kanu ka sbo senyang lane ka masi ti pet kani ke jaka bangi thumu ban thong ya strawberry kapor ban thung yo ne strawberry katkum ka ayom ki ba lai jing hikai ka dei ho banai September la ne banai October namar ba ka dei ka ayom ban thung hakini ki banai katkum ka jing matha kini ki pat phila ban yo ban thit lagi jakariang la ne phila ban apply hapo ki horticulture ti kani ke jaka baro pet kani baro ithumu ban thung ya strawberry ti kani ka sbo bangila ban kre lupa nam ta ban thung ya strawberry ti kani ka sbo phila ban bu ha ki tanrai jong strawberry tani phila ban shu bu bet haka silenter jong kani ka kini kinur ki ba ladap ban budak lupa ni ti haman bakut jong une upai lo adan lupa kinja jeri ban penkot la ne ban pen sange ya ka ban pen sange ka ne ka pet ni ban pen sange ya ka ne ka ti hadin kata andang ila adap ban pen kre igini ki pai la ne ka sbo ti hadin ngi haban ready sa ka plastic menta ngan yalam no yepi ha ka jaka ka bangi la thung ne strawberry kani ki jaka ka bangi la dab ban thung katu kat ni jaka kini pen I menta ngan yalam no yepi pa pen I kumno ban thung kani ka plastic phila ban yo nei ru na yo ka plastic kam shong tang kani gi plastic silver leni ka plastic bayong kono ka plastic phila un pendan kam hangni haman ki jaka jong kani ka ayu kani ka nur upat ila tap shopo ni habban antar leni ban measure katnu ge jingai jong no strawberry ni mentangan yala mesi jaka bang ila yo ban thung kat ni ge jingai kani bingin thung hapo ngi hab ai bat ai sbo ki haman ki tenrai ka bang ibu ringkat ka sbo une upai kumbang lapan ep heswa une upai haman ki jaka haman baning ngila nong haman ki jan jong tenrai jong no strawberry kumut ki don ki thliu ki bala ban jaw ka to ka haman ki second kumut ka jaw kani ka kato ngi haban ayu kejingai wei pat
kumbang along khmat bakani ka plastik phila un penan kam gono ko plastik ro namar ba kabadon kam jong uni ujing thung kalong ba hadin ba ula so khnang ba uso unom parah po ka khendeu namala da u so po jan ka khendeu ula ban puut lane ban sniu no ti kini baro khat ke jaka bangila yo ban thung tikil ke barang sa dei sekine chapo bat ki ba sejrong ti tangkat ni ke jingpen I ke jongai pi haba yadei ban thung ban strawberry kublei sibun ni ki badan jing sngo tanat lane ban kwa ban snga bik ni khubor chafang karap karyang hakoi ka sngi ngan sapen I pat pi kumno ban thung yo so kiwi te menta hakabai dei bat ni strawberry ngan penkot na tangkum ni kublei sibun pi baro